Weni kinong lumjing tep lengba ka right to information uba Daspar Singh Rani menta kasengi ule thu banaka jingyo lumjing tep jongu hakini gisengi baladap ula syam baladon sahdo sauspa handropu prateli ki kam ki bathli hakitana trekam jonga sarkar jala ki bampat syam lala ban pendap hado kini gisengi kita kilong hakatanat PWD PHE but forest Habakran kilat pathai kubor Hasilong Press Club uba Rani ulayathu banalor kitu gijing tep ba ula sam syakilat pathai kubor hakitayo baladam ladon hadu khatnyo spa pratali ki kam bathli hakatanat Secretariat Sericulture bat kiwe Piba apo kene ka pisi pat min hak jing syak ladon ka cabinet decision how araja khat laiterik araja khanyo kaba ka government ka debrai ba kadon ka polisi ban aikam ye gino ibriu ki ba ajaka ti habede ba kane ka order kaba la pas da cabinet jong mukul don ka to kane ki ba asai ka post ye gitu ki ba ajaka kum ka post SA LDA bat ki wi dei don pade ki bam pat ai kum ba la hukum daga cabinet apo ka PHE department don ru ki department ngapo PHE kum ka hill division na kajin sya kane ka komisionit kraw la debdu ti haka arhaja khandriu la thum komisionit kraw iwe apo ka hill division ti kane ka report ka bang ai sapi mentang ti hwede ba kane ka PWD bang suyo report mentang sni ti chief engineer kane kalai ka post arphon riu teli ke LDA kalai khatwe teli taipis kalai krateli pion kalai new teli hang nepo chief engineer dikata kade ka bang awan achapi habede bat kane ka RTI ka bang ayo menta kumba su ye thu ye phi ba kane ka report ka bang ai mde tang nga ai tang chapi pa ba andre kane ka report ka bang ai chapi sibi dan miet nga hap ai ro sport delhian makadon ka intelligent ka ba pentip yang ba pidei hap ai ka report sport ministry ro habede ba ngi jing like post nomor ba pisam le ba anang ne bisa te wara ka da sanction ni central government ti ki kwa ban tip kayu government of Galia gale nomor ba kani ka post kadai ka sanction post ti ra ka post menta yedu araja arpo ladep ai sport DSC ban khot interview ban khot exam re du menta bun na du araja arpo hadu menta kim pan pelong exam kenong long bagan ti habede bakane kan lejing le sarkar na kaleng jonga kani kan ngasiong ya government om khlia bakan lada phimle i kani ka black remat am taka phone ni government of khlia ma kani jingpan report na pokai netizen government of India kadon ye silden ti ka tangam tip ti kamram jonga kalong ba sim bangal I report po press conference taksni ti sibi demi to ngan hap I report po gini netizen sa government of India itang ni kintin kulish bo